Dorbar Shnong Thad kaba don ha Ri Bhoi District mynhynnin ka sngi ka 8 tarik u Naiwieng ka la plie pyrda noh ïa ka jingrakhe ka jingdap 125 snem ka jingïaid lynti ban shakri ïa ki paidbah nongshong shnong naduh ba la seng ïa ka ha u snem 1900. Ïa kane ka jingrakhe 125 snem jong ka shnong Thad la wan ban plie paidbah bad ban kyntiew ïa ka lama jong ka shnong kum ka dak jong ka jingplie paidbah. Ïa kane ka jingrakhe 125 snem la wan ban plie paidbah da u MDC ka Mawhati uba long ruh u Deputy Chairman ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Kynjoh Lang Ryntong, uba long ruh u trai shnong jong kane ka shnong, ha ka jingïadon ryngkat u rangbah shnong ka shnong, u Bah Bistar R Ryntong, u Bah J N Makdoh, ki nongkitkam shnong, ki longkmie longkpa lem bad ki khun samla jong ka shnong hi baroh kawei. Khyndiat haba phai sha ki khana pateng jong ka shnong Thad, la seng nyngkong ïa ka shnong ha u lum uba la ju tip kum u Mawphyrnei, ba la jer kyrteng ruh ïa ka kum ka shnong Mawphyrnei. Bad hadien ki la hiar noh sha ki bynta kiba long them ïa kaba la tip mynta kum ka shnong Thad. Kane ka shnong ka la sei haduh 26 ngut ki longshuwa kum ki riew ïeit ri kiba la ïakhun hashwa ka snem 1970 ban pynïoh ka jylla kaba pura ïa ka Ri Lum Khasi, ban khlad noh na ki bor synshar jong ka Assam. Bad la sakhi ruh ba la pynïeng ïa u mot sah kynmaw ha kane ka shnong, ba la pruid dak ïa ki kyrteng kine ki riewshlur kiba ïaleh ban pynïoh ïa ka jylla kaba pura, kiba dei na ka shnong Thad. Haba kren ha kane ka sngi u Bah Kynjoh Lang Ryntong, u MDC ka Mawhati, u la ong ba ka long kaba sngewtynnat tam ba ka shnong kaba la kha bad pynheh pynsan ïa u ka la kynjoh sha u mawmer 125 snem, bad u la kyntu ruh kum ki nongshong shnong hapdeng kine ki snem kiba la leit noh shadien, ka la dei ka por ba kin klet noh ïa ki lait ki let, ki jingbym ïasngewthuh jingmut, bad ban sdang ka jingim kaba thymmai ban tei pynbha shuh shuh ïa ka imlang sahlang, bad ban wanrah ruh ïa ki kam pynroi bad ka suk ka saiñ kum shipara. Ha kane ka sngi la pynphuh pynphieng ruh da ki jingrwai ka kynhun na la Rympei Cultural Band, kiba la kynut da ki sur jingrwai tynrai ha ryngkat ki tiar put tiar tem kiba kyrpang. Ïa ka tarik ban rakhe pynkut ïa katei ka Jubilee, ki bor shnong kin sa pynbeit bad kan sa long hashwa ban kut une u snem 2025. Ba ha kaba nyngkong eh, hangne ym don shnong. Ka shnong ka jong ngi kam dei hangne. Ka shnong ka jong ngi ha u snem 1900 ka don hangtei hapoh Mawphyrnei. Ka don hangtei hapoh Mawphyrnei. Ki don ki sakhi satar kiba haduh mynta lyngba ka lum jingtep, lyngba ka lum jingtep, nangta ki mawkynroh kiba la kynroh ha ki katto katne ki bynta kiba pynpaw, kiba pyni ïa kita ki jait ki sim jong ka jingpyndonkam jong ka shnong ka jong ngi hangta. Ha kaba nyngkong eh hangtei ha Mawphyrnei ki don san tylli ki longïing kiba la shong, kiba la sah hangtei. Hynrei hadien suki suki, da haba la thung ïa ka balang Presbyterian hangtei hapoh lum Mawphyrnei, haba la, mynta ka la don ka jingai jingmut. Namar ba ka dei ka shnong kaba, ka dei ka jaka kaba jynjar ka umbam kumbi. Mynta ka la don ka jingai jingmut na ki nongïalam balang ha kito ki por kiba mynshuwa. Ba dei ban hiar noh sha kane ka jaka kaba madan. Ba ïa kane ka jaka kaba madan, suki suki katkum kaba paw ha u snem 1917, ha ka pateng Khristan. Nga ka paw ba kane ka shnong ka dang ngi la ïoh ïa ka kyrteng kum ka shnong Thad. Ngi ïoh ïa ka kyrteng kum ka shnong Thad. La ha ka jingshisha naduh u snem 1912, ka la don ha ka history jong ka balang Presbyterian hapoh Ri Bhoi. Hangne ka la paw ïa ka shnong Thad, ki ai hapoh bracket Mawphyrnei. Thad Mawphyrnei. Te kita ki jingtip kiba khyndiat ha kaba ïadei bad ka jinglong jong kata ka shnong hangta. Hynrei hangne hapoh shnong jong ngi nyngkong, haba la ai jingmut, haba la thaw ïa ki ïing ki sem kumta, kaei kaba jia ka long ba kiba bun, ki saw tylli ki longïing kim long, kim kloi ïa ka ban wan shong ban sah bad ban ïeh noh ïa ka ïing ka sem jong ki. Namar ba kane ka jaka kaba ngi shong shnong mynta ka dang dei ka lawbah ka lawsan. Hynrei uwei u rangbah, uwei u rangbah uba kyrteng u Rapten. Mo, katkum ka history ki ïathuh ba dei ma u ba wan ïalam, ba wan shong wan sah nyngkong eh ha kane ka dong, ha kane ka shnong kaba ngi don mynta. Te lyngba ka jingïalam ki tymmen suki suki, ka mut baroh kita ki san tylli ki nongïing ruh ki la ïashong, ki la ïasah bad ki la wan noh sha kane ka jaka kaba madan. Te kita ki long khyndiat eh ïa ki longshuwa nongshuwa, ïa ki longdien ki jong ngi. Kum ka jingkynmaw ïa ki longdien ki jong ngi. Dien ka pateng kaba kham hadien. Dien ka pateng kaba kham hadien. Te ha ka jingpeit jong ka sorkar bad ha ka jingpeit jong ki nongshong shnong ba la seng ka la don kane ka skul, LP school hangne ha ki por ba mynshuwa pynïaid ïa ka da ka District Council. Te mynshuwa katba ngi la ka por kaba dang khynnah ngi kynmaw ba ki skul ka don sha katei katei ka bynta katei ba don katei ka jingkait mo, than cyllinder katei ka jingkait khyndiat. Hynrei hadien por ba ki shna ïa ka skul hangne kaba ki shna da ka lyntang ha ka por ba ki la ïa pom dien ki rangbah ki nongshong shnong ngi la long khynnah ha kata ka por. Te nangta ter ter suki na kane ka skul, mo, na ka jingdon jong ka skul kaba hapoh shnong ki la nang mih ki ri pule, nang mih ki ri pule. La ka jingpynsha ba uba pass matric nyngkong nangne um dei uba pule hangne. Hynrei ngi sngewkmen ban pyntip ba uta u nongshong shnong uba pass matric nyngkong nangne u dei na ka kur Saliang. La kim don shuh hangne. La kim don shuh hangne. Hynrei ki la shong la sah noh sha Nongjri. Te pynban kata ka mat ki, ka mat jait jong ki ka dang don ba hangne hapoh shnong jong ngi kane ka bynta kaba shadien jong ka skul hangne kane ka jaka kaba ngi long ki ïalam. Ka dei kaba haduh mynta hangne ki long kine kiba la ki riewkmen hi ki dang kynmaw ba ngi khot byrteng ïa kane ka bynta ka shadien u Phær ki kur Saliang. Kan urlong shisha ne em? Kan long ne em kaba jop? Bad lada ka program kan ym ïaid beit, lehse ngi lah ban kdew kti ïa ki nongïalam ki jong ngi ba kin ler. Hynrei lada kano kano ka program ha ka shnong ka jong ngi ka long, ka dei ka jingkitkhlieh jong ngi iwei pa iwei kum ki nongshong shnong. Lada kano kano ka jingbymbiang ha ka shnong ka thaw ka jong ngi kam dei tang ha ki nongïalam jong ka shnong ka jong ngi, ka dei ha ka jingkitkhlieh ka jong ngi iwei pa iwei kum ki nongshong shnong. Ngi kynmaw ïa U Blei ba kine ki jingïaid lynti jong ka shnong ka jong ngi ha ki 125 tylli ki snem, ki la don shibun kiei kiei kiba bha ha kane ka shnong ka jong ngi. Ha ka por kaba nga dang khynnah, kumba la ïathuh da i Maduh ïa ka history jong ka shnong ka jong ngi, ba mynshuwa ka shnong jong ngi ka don shatei shapoh Lum Mawphyrlei. Ha ka por kaba nga dang khynnah, nga shait kiew tai shatei sha u jrong u Lum Mawphyrlei. Nga ïohi ba ki don ki jaka kiba ki nongrim ïing, nangta ki don ruh kine ki mawkhrum. Ba bun ki nongshong shnong kiba dei na khamtam na ka dong sdang um, ki leit kit mawkhrum na tei na poh Lum Mawphyrlei ban shna ïing. Kata ka dei ka history jong ki sdang jong ka shnong ka jong ngi. Bad mynta ka shnong jong ngi ka la heh, ka la ïar haduh katne. Bad ym dei ba ka shnong, ym dei tang ba ka shnong jong ngi ka la heh, ka la bun paid. Hynrei ka la kiew ha kiba bun ki liang. Lada ngi ong ha ka jingnang jingstad, lada ngi ong ha ka jinglong nongïalam, lada ngi ong ha kiba bun ki bynta ha ka shnong ka thaw ka jong ngi la kiew ha kiba bun ki liang. Kumba la mait thang da i Maduh shakhmat, i rangbah shnong, i la kren ïa ka history jong ka shnong ka jong ngi khyndiat khynsoit katba i lah. Sngewkmen ban tip ba ka shnong jong ngi ka la sei ïa shibun lah ki riewkhraw na kane ka shnong ka jong ngi. Ha kaba kumba phi la ïohsngew, ki la don haduh 26 ngut kita ki nongïaleh Hill State na ka shnong ka jong ngi. Nga tharai lada ngi compare ha ka Ri Bhoi ka jong ngi, ka shnong jong ngi, nga tharai ka dei kaba bun tam ki nongïaleh Hill State. Bad ym tang kata, na ka shnong ka jong ngi kumba phi tip, kumba phi sakhi, ki la don shibun ki riew don burom kiba mih na ka shnong ka jong ngi. Naduh ki pastor, ki sister, bad kiwei kiwei ki riew don burom. Kane baroh kam dei kaba shu jia ryngkat. Hynrei ka dei ka jingduwai jong ki longshuwa manshuwa ki jong ngi, jong ki kmie ki kpa ki jong ngi. Ka dei ka jingangnud jong ki nongshong shnong ba ïeit ki jong ngi ban ïohi ba ka shnong jong ngi ka dei ka shnong kaba bha bad kaba kiew shakhmat shakhmat. Bad ngi donkam ïa ka jingïatreilang, kum ka shnong ka thaw, ngi donkam ban klet noh ïa ka jingïapher ki jong ngi kiba hangne hangtai. Hooid, ym lah lait ha ka jingïalong shnong long thaw, ngi don ka jingïabym sngewthuh jingmut, ngi don ka jingïapher, ngi don ka jingïabun ktien hangne hangtai. Hynrei kita kiei kiei baroh kim dei ban control ïa kata ka jinglong shnong long thaw ka jong ngi, ban pynduh noh ïa ka shongsuk shongsaiñ, ban pynduh noh ïa kata ka jinglong tylli ka jong ngi kum ka shnong ka thaw. Lada ma ngi iwei pa iwei kum ki nongshong shnong jong kane ka shnong ba ïeit ka jong ngi, ngi don ka jingangnud ban pynkylla dur ïa kane ka shnong ka jong ngi. Nga tharai kane ka shnong jong ngi ka la long da kawei ka dur. Hynrei namar ba baroh shi katta lehse ngi nang ïa peit beit mano uba long rangbah shnong ha shnong jong ngi. U la leh aïu ha ka por jinglong rangbah shnong jong utei. Ngi la tep noh ïa la ka jong ka jingkit khih kum u nongshong shnong. Kaei kaba ngi dei ban leh ha kane ka shnong kaei ka jong ngi. Lada ma ngi baroh ngi shim ha la i jong jong i jingkit khih, ngi baroh ngi don, ngi lah ban leh ei ei. Lada ngi long tang kum u nongshong shnong uba rit eh, ngi lah ban leh ei ei, ngi lah ban noh synñiang ïa kane ka shnong kaba ïeit ka jong ngi.